iwan hani lagi niki lightly lagi niki lightly ki benta niki wholesaler retailers bat ki suppliers ni dai ki nong kit kam jagi niki lightly ki benta kajingwan kajungi hani hapo press club kadai ba hapding sibun ki jinge ke bangi kendu kom ki nong khayi ki nong dia bat ki niki suppliers te ka hapding ki jinge dengan kamu ki belajar ni ki sunam ki balai no adon ki media ki belajar ni ki benta ki bas roadside jeng ki yo ban kali ke jeng ki udor jeng kamar ki di kita ki jeng ke ban kong de ke ai ke bangi kwa ban pinsha si pi pai ba ni ka por ka long na kana ko jeng kertu jeng kamar ke bangin yo na ni ka jaga le jong ka badon hi na por hi ka si ji na por ri boy ke baju penmi kamar ke jeng tuna pa jeng kamar ke mata ka perlo ngi bangin thiet outside kamat lagi jelau West Bengal di ka jeng tuna palat jeng kamar kapalong yang bangin thiet na kita jaka bahata kaslong kapalong ya ka price ka ban long highest namar mi hapse ke babun kiliang la kalong ya Assam government la kalong ya ki webe ki benta mi hapan se sibun ki jinglot mi hapan se kan haru kan da position ni ka carrying charge ka lot bun dia pring kita ti kasdon ke jing kudor jing kamar ba ni kita yo ki ban sawan na try ngin sala yung isiyo ban flash biang ya kata kador ka bang yo ban bu ya ka rich jong ka priceless jong ka life bat ba ka dress chicken dai haka bamantahi ke ai kabangi kuyo ban kentu shi pi barok ki nong khayi ki nong dia ba ngin pan ya kapon pi ba pi plat por haka art soundtrack u ni u banai basan bakan don ke jingalang jong barok jong pi ki jong ni barok ki nong khayi ki nong dia bat kin nei ki supplier ate po Assam club ke balong halaban kena bangi yo punya keren ban pen bet ini ki jing ki bangi ju e kendu na kapor shi kapor kala kabai dai bat kador kamur bagabanta ka baar pada ngakarpat ipi baro kini ki nong khayi kini ki nong dia na kini ki hackers ki bati ki barat ki baria hadi ki bahe hadi ki supplier ba pen penrung ye ki kerteng ki jongpi ha po jong ka association khana ba kan namdon ka dulu jing ko traikam ka jing kwa ka jong ikum ki nong yalam ki basa khamat ban karpat ipi ki barat ki bahe do ba pen don penrung kerteng yalade hakata kesengi ki bangila buk ano kan general meeting kena bantet akam ya kan jingrung kertap kini ki nong khi ki banabar ki mo no kini ki kemasukan nak ketin kepala long tomat ki mot ki kala aja ki mendari ngi ba manta ki la besot adu ki jaga ki nong gendong ban syem ya ni ka kam ka bangi ki khasi ka kam ka kamai jakpo jengi ki khasi la long ki baduk ka basuk ya bantre kata di ka benta ka baar bat ka bat kini ka benta ka balai ki dai bah kabai dai baka kador hingi siok ban flash hatu kusingi ka badang hatu kusingi ka bangi siok ban ya penbet ya kador kamar he katku ka jing penbet juga association hingi la bu ya kan ka flat rate ba kan ka life bird ngan chup penshai la bu 220 ya kan ka life bird but 320 ya ka dress chicken kata mod retailers ik wholesalers bagi supplier ngin pat chimkan ai hakabai dai bakata broiler kile ha broiler tinggi broiler mostly ka broiler basi kham kiu dor e khak khak no ka kiu yak at present buying rate la long 180 kediman te hak stage ngi lada kamtuna watang ha ni ka yo bagi ong kan ka yo du watang te lada kamtuna ha ke sisngi kan poi hapo ka shi photon tang ka yo du marwe ka stage ngi pinya kan ka tang try kampat doni e kampat doni e na ladi kampat doni e kamjen kala ban poi de ki sanpon ton ma katangi kan tang ha yo du ding include bro le te ka la palat ke ni kan ne ka yo du dan kam kata ya sa yo pulu sa yo lai mukra sa yo namun song sa yo happy beli yo laban kita bro lagi yu kan kila kan bon si lai po so foto nak si kan